Khublei phi paralok, sa shisien nga don hangne ban pyntip sha phi ba ngi la lait ïa kane ka poster jong kane ka film Wat Daw, kaba la pynmih da ka North East Cloud Production in collaboration with Chwa Simli Film Production. Te hangne ha ka film la act da i Bah Sam, i ba ngi ju khot ïa i Bah Sam mo, kyrteng jong i da i Bah Applied Mystery Lipon bad i Rimika, bad i Rimika. Te kumba phi la kyrshan ïa ka film Tyngkai mo, te nga pan ka jingkyrshan ruh na ka bynta kane ka film Wat Daw, ynda la pynmih hapoh Bijou bad ha Jowai ruh kumjuh mo. Te khublei shibun ruh ba phi la kyrshan shisha ïa ka film Tyngkai. Te ka jingwan jong phi ka ai mynsiem shibun eh ïa ngi ki artist. Bad kumjuh ruh nga pan jingkyrshan biang sa shisien na ka bynta kane ka film Wat Daw, ynda la pynmih hangtei hapoh Bijou Cinema Hall Shillong.